interview. School Maharam Government Higher Secondary School Mawkyrwat kan play ya ka arts stream kaban sedang nado menta usnem habaro art li ki shift kata hakapor min step bat kapor minsngi u MLA kathan uba Renington Tongkhar ubalalet jurep ya kani ka school ula ong ba kani kanyarap ya ki samla Pule ki ba wan na kalong ying baduk ban yo alat ban beteng ya ki jing Pule kat badang trekam i principal DG Nongsiet ila pentikna ba ka jing ai pom kalas dang bat ka jing thung ya ki nong tre ladep minjur ki officer jongka DSEO bat BDO kile shimbenta hakani ka jing jurep kani ka sinjam kalakmi lenti ban kentiu ya ka jingdan ki samla Pule ha southwest KHASI hill Haka ba audio bat sedang no ya ka art stream hang ne Maharam Government Higher Secondary School bat mensegi bat men step kita kalau long ke ku ba kraw ya ki kon ki jogi hene no kedong ki balik belam smi ber ki balik school men step ke jing long class men step ngidang hap ban khot chwa ya ka application na ta ki khna bakin one sim ya ka admission po ka ne ka Government Higher Secondary School but ngidang ap mentar kumno ban yo khot ya ka interview board ban sim interview di assistant lecturer nomor baladang ila pi ka school ro padangi padio eki no hikai tikan long ka jing tikin ni la ban employ ban ngatrai chwa ka jing put jung bunai in pusyang ban pendep eki kampro por kopyang KBSF Wives Welfare Association kala rakhe